khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Youth Council ha ka 30 tarik u Jymmang 2024 ki la ïoh ban ring dur ïa uwei u khynnah katba u dang muja ban inject drok ha Mawbah. Ka seng ka la kem shisyndon ïa une u bar jylla uba dang muja ban inject drok. Ka seng HYC ha ka jingkhynra drok ka la ïoh ban kem ïa kumba 10 ngut ki khynnah dih drok kiba kynthup ïa ki Khasi bad ki bar jylla kiba kynthup na Mawbah, Khlieh Ïew bad Garikhana. Bad ka seng ka la ïoh ruh ban kurup ïa bun tylli ki thyrnia inject drok bad ka seng ka la thang noh ïa kine. Shuh shuh ka seng ka la ïasyllok ïa kine ki samla Khasi kiba la shah kem bad phah wan ïa ki sha ka ophis treikam jong ka seng ha ryngkat ki kmie ki kpa ne kiba ha ïing ha sem. Khot itu sia ban tan ngin tei. Hei, hei, hei. Hei. Oi. Wane, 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 wane. Subang idi. Subang. Jaldi, jaldi. हाँ, हाँ, दूर से दिखाऊं मैं? तेरा चेहरा नहीं दिखाएगा, हाँ? वो हम कोई नहीं दिखाए। Tarik, tarik, tarik. किया तो? हाँ, इससे मिला सामान। तो सब निकालो। अभी तो नहीं खाया। निकाल, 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 निकाल। हाँ, निकालो सब। Leit, leit peit hatu phi am. Kra tu leh, sum du dia, hra tu dia tu, kra. और निकालो। और नहीं है सर। कर दो। सब, सब निकालो। चलो, इधर है। इधर हॉस्पिटल है, चलो इधर। नहीं सर, नहीं, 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 चलो। चलो, मैं, चलो, चलो, चलो। रखो, रख। क्या बीड़ी? हाँ? बीड़ी ये? बीड़ी दो। नहीं, हम अभी नहीं खाता, पूरा, पूरा, पूरा। दवाई दो। और नहीं, और कुछ भी नहीं है, हम दवाई खाता है अभी, दवा कागज दिया हमको। रख, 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 पहले रख। ये खाने की है। उधर रखो, उधर रखो, उधर रखो, उधर रखो। सर, मत मारिए ना, आप देखिए ना, कागज का, अभी हम डीएम जाता है, नहीं, अभी जाता है, अभी जाता है, हम कागज दिया हमको सर, कागज दिया हमको, हम नहीं जाता है, इसको हम फेंक देगा बोला। उधर रखो। हम फेंक देगा बोला। हम ऐसे फेंक देगा बोला। हमको बीएम जाने के लिए कागज दिया हमको, बोला जाने के लिए। नहीं, नहीं, हमको बोला, वो ज्वाइन होने के लिए बोला सोमवार से। सोमवार से अभी ड्रग्स भी हो बोला? जी, हमको बोला सोमवार से इधर जमा करने बोला हमको, वो जो सर बोला जमा करो ये सब, सर। इधर जमा करने बोला हमको सर, इसलिए डॉक्टर बोला, "जल्दी इधर जमा करो, नहीं तो आप, ये तो दवाई नहीं देगा," ऐसा बोला हमको। अल्लाह का कसम, हम झूठ नहीं बोलते, ये कागज दिया हमको। अल्लाह, अल्लाह क्या है? हमको कागज दिया, बोला जो इधर जमा नहीं करेगा तो हम दवाई नहीं देगा खाने के लिए। आप विश्वास करो, हम झूठ नहीं बोलेगा आपको, नहीं तो नहीं देगा बोला दवाई हमको। ऐसा बोला, बोला, "इधर अगर तुम दवाई, इधर अगर जमा नहीं देगा तो तुमको दवा" तुम खाली आकाश से मांगता है? नहीं, आकाश से, हाँ, आगे तुम तो आकाश से लिया। तो पहले से कहाँ लेता है? पहले से भी लड़का लोग लेते रहते हैं इधर में। कौन, क्या नाम लड़का? जस्ती डीलर है। हाँ? जस्ती है। आकाश है, अविनाश। आकाश कहाँ से माल लेता है? खुद नहीं मालूम। नहीं मालूम। अभी तुम दिखाइए आकाश, उधर हो जाएगा? हाँ। दिखाएगा ना? मिलेगा तो दिखाई देगा। तो सच, सच, सच बोला। Puna pensur saja. Hah? Punya. खाली उतारने के लिए ले रहे हैं। Lei ïeng, lei ïeng, ïeng, samla. Hey, wah, wah, ïeng. Sini, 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 sini. Sini, sini. Meru. Sini. Sei sio mo, sei sio. Peit nga check nga pat ïoh ka lap. Sei lut, baroh, baroh. Sei, sei, sei. Boto. Kisa bu. Bula ka jong na. Shim shuh syringe na, shim shuh. Pdeng beit sdang. Asit ba kti. Till which class? 11. 11. Why you drop yours? I failed. Fail in 11 class. So you tell me, from where you Punjabi line. Huh? Punjabi. From Punjabi line. May I know the person? No, I don't know him personally, but I, like, you ask, like, I'm walking right now, no, I meet him in the road. Like, everyone, they just meet, like, we don't have to call or anything. We just go, like, we just meet. They are in road only standing. So how many container you took? I took one, sir. One. How much you pay for that one container? Right now, 500, sir. 500. 500 for one container? Yes, sir. So what about this syringe? Syringe. From where you got the syringe? They come to give. Huh? Syringe, they come to give, like. From where? From where they give? I don't know. It's like NGO type, I think. I don't know. NGO. Yes, sir. What's the name of NGO? I don't know, sir. They come to give syringe so that they don't spread HIV. That's why. Did your mother knows about all these things? Not really. Huh? Not really. So why you used to? So it's been my mistake, but I'm just waiting to get little bit money. After I get, I'll From where you get money to buy all the drugs? 100, 200, so sometimes I ask from mom. From mom. Not every day. Sometimes I ask from mom. When you ask money, she always gives happily like that? No, not always. Sometimes she gives. Sometimes. What's your father doing? My father is not here. And your mother, what's she doing? My mother is Government servant or what? No, no. Where she working? She works here in counter. Huh? Counter, counter. Counter. In which company? No, that counter. Oh, in counter. Are. So you tell me how many means, your friends, how many of them have been, someone told me that they have run away, right? I didn't get you, sir. They run away when we go there? If they see people, they run, but I met him there only in Punjabi line. Near that stand, truck stand. Only two of you or no, more than that? No, we two, we are only two. Only two. Where's the other? No, we are only two. Only two. Mynta ka miet jong ka 30 tarik, 9 May, ngi la sdang biang ïa kane ka jingkhynra drok. Kane ban leit shi jaka ba ngi ju ïohsngew ba ki nongshong shnong lane ki nongshong ïew ki ju pyntip sha ngi ba bun sien kine ki drugs user lane ki nongpyndonkam drugs ki pyndonkam ha ka shnong paidbah. Te da la ka jong ka khmat mynta ngi la ïoh ban bat, don ba ïoh bat na ka Mawbah, don ba ïoh bat nangne na kane ka stand hoi nangne, bad don ruh ba ïoh bat nangne na Kem Ïewmawlong. Te ynda ngi la ïoh bat ngi wanrah nangne. Bad kumba ngi ju leh na ka liang jong ka kynhun, kumba ngi la dep declare ruh ba kata ka thma pyrshah drugs haduh 2nd jong May mynta u snem, te ngi continue haduh mynta mynne. Hooid, kumba phi tip, ki jingpynkiang lane ki jingtynjuh ki don. Ngim lah ban don tang mynne ka sngi na ka liang jong ka office jong ka tnat pulit ki la khot ïa nga kum uwei na ki nongïalam ha kaba ïadei bad ka case kaba lam sha ka case khynra drugs jong ngi. Te na ka liang jong ngi kumba ngi la dep kren shai ba ngin ïa ïakhun, ngin ïa ïaleh khlem jingsangeh. Te mynta ruh haduh 9 baje 9 duna mynta ngi la don, dang don hangne ban pynthikna ba kita ki nongpyndonkam drugs lane ki nongdih drugs kin duna noh nangne shakhmat. Namar ngi sngewthuh ki don kiba ïaid lynti nangne ruh mynne ki ong ngi tieng ki ma. Te lada khamtam lada ki ïaid marwei, marwei arngut, ki briew ngin ym lah ban tip. Namar ba kumba long hi, ka don ka jingma. Mynta lehse ngim lah, hynrei i don ki khynnah skul ba dep ngi lah ruh ïa ki tiar ki tar na ki. Ki don ki tiar ki mynsaw. Te ngi tieng ïoh, lehse lada ïaid marwei arngut kin shu pynap da ki tiar bad kin sa lute bad kin sa leh ki kam ki ïap briew ruh. Te na liang jong ngi hangne ngi shu kwah ban kyntu kyrpad ïa baroh khoit ki paidbah jong ka Ri Hynñiewtrep. Lada phi don ka mynsiem ïakhun drugs, sngewbha wat nym pdiang lada don mano mano ba wan die tad dor ïa ka tiar ka tar ha tyngkong dieng jong phi lane ha ka jaka ba phi shong. Ngi kren ïa kane namar ba ngi sngewthuh ba kine ki drugs kito nangne kito nangtai bad ïa ka mar kaba dei 10,000 ki lah ban ïa tang 1,000. Te ki don ki mar, kumba ngi leh, sngewbha ban hangne lyngba kito ki khynnah kiba la dep phah sha rehabilitation center. Kito ïa ki locket ksiar. Kito ïa ki jingdon jingem na ïing na sem. Ki leh die ha ka dor 3,000 ki sam. Te lada kita ki nongthied ki thied kaba mut phi ai mynsiem ba u drugs u nang kynrei hapoh ka Ri Hynñiewtrep jong ngi. Te da kaba sngewkhia nga kyntu ïa baroh khoit ki para ri lane ki longkmie ki longkpa. Sngewbha ba lada don kine ki briew ba wan die tad dor ïa ki mar rata sngewbha bynta. Te ha kajuh ka por, nga shu kwah ban ban khyndiat, u don uwei na pdeng ki nongdie drugs. Nongdie drugs mynta ngi lap u don katba u star lane kat kum ka jingkylli jong ngi ïathuh ba u dei u nongthied nong. Te ngi la ju ïohsngew ha ki por kiba kham mynshuwa ba ki don kine ki nongïew nonghat haba ki phah kit ïa ki mar ki mata sha ka ïew lane ban leit buh hangne hangtai lane leit buh sha kali, bun ki jah noh ki mar ki mata. Te balei jah, namar balei, balei jah, ka daw ka long ba ki phah kit ha u briew uba pyndonkam drugs. Te lada u ïohi ba kane ka mar ka long kaba kordor, jaka ba u pynpoi ha ka kali lane ha ka jaka ba phi shong ma phi, u leit ban die noh sha kiwei pat ki jaka. Te sngewbha ban ïa long phikir ha kane ka bynta. Ngi sngewthuh uwei na pdeng jong ki u phla ba da ki spah ngut tang hangne ha ïew. Te ngi sngewsyrkhei ba kita ki nongpyndonkam drugs ki la lei ki la kharoi na ka por sha ka por. Te sngewbha ban ai ka jingtreilang, longkmie longkpa lane ki khun samla lane ki ïohsngew lane ki lap ki pynlip pyntip lang sha ka kynhun lane phi ruh long shlur kumba ngi ngi leh, ngi ngim kwah ban buhrieh lada ngi lap ïa ka jing, lap ïa ki drugs lane ki syringe ngi leh kumba ngi leh mynta, ngi dispose lane ngi thang noh. Kane ka long ka pyni ba kito ki nongdie drugs kine i ba ki tiar jong ki ym dei ma ngi ngi rah. Namar ka ju don ruh ka jingartatien ïa ki briew ba rah. Te nangne jong i ngim rah. Ngi pynpaw beit sha ka pyrthei ba ïa ki tiar ba ïoh kurup la dep ban la dep. Te tang kane hi nangne jong ngi bad ngi nang ïai pynskhem sha phi ba kane ka jingïakhun pyrshah u drugs nangne shakhmat ruh kan nang continue na ka sngi sha ka sngi, na ka por sha ka por ban pynthikna ba ka ri ka jaitbynriew jong ngi shisien ka sngi kan sa lait na kane ka jingshah teh mraw jong ki khun samla kiba la kyrni lane kiba la drugs. Mynta, total, 10 ngut. 10 ngut ngi don. Te ngi don na pdeng jong ki kumba ngi la ong ba ngim isih ïa u nongdie drugs, ngi isih u drugs. Te na pdeng jong ki ngi la ong ba sngewbha ban sa wan na sha office ha ryngkat bad ki bahaïing sem bad ban wan shim ïa ki tiar. Namar ba ngi lap ruh ki tiar, ki don ki mobile kumba saw san tylli. Ngim lah ban tip ki dei ki tiar kiba shu tuh ne ki tiar kiba dei hok jong kine hi. Te lada ki briew hi, lada ki khynnah ki don sha ka jingsngewkhia lane ki bahaïing sem jong ki, ki lah ban wan mih sha office ha ryngkat bad ki dei ki khun ki jong ki kiba ngi la dep bat mynta. Kynthup. Em, kumba ngi shim mynta hi, ngi shim beit shuwa ki paradoh parasnam lade. Te ki kmie ki kpa jong ki para jylla ngi shu phone ïa ki, ong ba ki khun jong ki, ngi la ïoh ban bat ïa u drugs. Te na ka liang jong ki ai ba kin take care ki khun jong ki namar ba ngi ïeng ba nyngkong hi na ka bynta ka daw ba jong u khun Khasi Khara lane jong u khun Hynñiewtrep. Ngi leh ban pynbha sha ki ïa ki jong kiwei, ngi kyntu da kaba ngi telephone sha ki.